Kohimen kopara bayir ha utrai Jesu Christ. Ai kublai pibaro naga Holy Redeemer River Center Mauklam. But na tuwai naga vinda jumpi kibas snap yakanek tin utrai. Bakalong ka pasiso haga jingim jumpi. Bakalong ka pasiso haga jingmut jumpar kha jumpi. Bakalong ka pasiso habaraki binta junga jingim jumpi. Ai ba kiba pang kiba shitam kinang yopide nga jingkoi jingkia. But baro kiba talod bar kinang ki imbiang daga bo janga katin kabangis ngap mangas ngi bad ka jinggarku kabapia pediang lempa kene ka jimpuson lend ko himen ko para ha kene ka sngi ngako ban puson rangkat batpi naka kitab Jona linnam iwe de kat hanyu utrai ula hukum ya wudoka ubahe ban nguit ya bu Jona badu Jona ulasa hapo uta udoka laisni laimi ko himen ko para larangi puson halar kane kaktinu bale ngilaban yo i kaere kabas na utanad ha kane ka jingchia kumpang itip u Jona ulong nong ya tulepa badu bale ula pa yawu ban leit yala haki nom Nineve nemar kitaki beriu kila im haka pop badu bale ula trang baro kin kelaka bamod bakin kin ino yaka pop junkie panitip kineki beriu kim badius no syapang uble menoru bad haka jimbam tip junkie haka jinglong badum junkie kila im haka jingim kabakis snow ya de haka jingim junkie kakama junkie ya kabakila im kamlele namar ya ke baro ke balle ya ke baro ke ba bam ke di kalamba babait naga benda junkie tat hadu kasur jongo bale kawanshaki ki perkat ya ke baro kilongi babasuda badu bale ukwaman payewun Jona shaki ba undup keren iya ka jing shisha haki but kila kwa shisha bakin poisha uble Henry Jona pat skavutan na shisha ya ka jimpa jung uble ya u sha nam Nineve namarula ting yeki namar hakata ka por nom Assyria kilongi buriu bashir ketam haka perte baki buriu baro kila ting yaki badu Jona ula jid banleish shakaway pat ka jaka shatashish Henry uble udon ka saindur halo jomu shisin uble ujid yano un peit bakin iad hakalindi jongu watlada kitu roma naka jintumo jongo bale tenteng haka jingim ka jongiru don bon ki buriu bala jid jongo balai ki jid ban im ya ka jingim la jong ki jid ban yad ya ka lindi la jong ila ban yoi kum kini ki buriu haki inga sem jongihi lese upa jongi inga sem jompi lese ka kumhi jongi inga sem jompi lese ki korn na ki inga sem jompi lese ki himmen ki para jompi hadin ba kila jid ya ujisu ki jid ki rai ban ino jisu namar kano ka daw lese kila yusno kano ka jingi kai kendriang na mano lese kila yomat kano ka jingjia basausi haka jingim jonki lese yakabaki trang haka jingim jonki kalam seiso kalam urlong nadu kata kapar ki buriu ki rai ban pentalot yaka jingim mensiam jonki dondru ki buriu ki pentalot yaka jingim mensiam jonki namar ba kim snavutu shai kadare ka tenu balai ne kim pat yomad ya ka jingi do balai ha ka jingim jonki bad kistang ban pingsan ya ka jingim hanne ujana ru pat don kata ka jingi ka ba palat ya o balai badula perkat ulahi ban ya kat kumba umon wala da u balai ula ong ha u ki le shan Nineve ula rai ban le Tarsis don bon ki himmen ki para kim treban yad ya kalindi jango balai
Kiba jid ben yard ya ke lendi lajong. Henry ngidi ben sautu ko himmen ko para. Shisinu blay u jid yangi. Shisinu blay u pinker pang yangi. Shisinu blay u pensle ya pe banlong ka jongo lemba ka baptisma. Un yoi be bapila yard ya ke lendi. Lese ben pen yard yangi. Ha ke lendi jongo blay. Ben pen boy biang yangi. Sha kata ke jingi ba menshua jongo blay. Un sha bon ke jingjen jar ha ke jingem jongi. Kumba u Jona ula yomman ha ke jingem jongu. Ula jid ban lesha tarshis henry u ble ula rai ba u deben poishan nineve. Nanga benda kane u ble ula lekum no. Ula penkare ula hukum ya u dokka banap ya u Jona ha duriyaw. U ble u ba hukum ia kimra jongane ka parte ban ap naga benda jongi ha kane ka parte lese ublai hukum bun ke bara ban ap yangi tendengi shait yusno kibru ke mensaw ha ka accident kali niusno shapang kibru ke bayo jimpang ka bajur niusno ro kibru ki yang saki hadin ba kiyomad kano ka jinge kaba jur ha ka jingem jangi ba ki ang de nadu kata ka jingjia ngala kandit benrio de nadu kata ka accident ngala stang ban yakindu uble markumat de nadu kata ka por bangala yo jimpang ngala stang ban kot karpad ya uble kata ka jingjia kala penkala ya ka jingem jangi Lese don ki bru ki ong de nadu kata ka por bangala du ya ki kamgi jam de nadu kata ka por ngala kitram ban ngala snawutu ngam don kawai pat kalat kalendi ban siu dep ya kane bangala phai no shautrai lese ngala le retreat center ban duai ngala le shong retreat ngala le convention ban ngala snap ya ka jingkran jong utaw nongyala bat kata ka jingyala kala kata palat yanga ban ngalas ngautu ya ka jingdona jonga ya ka jimbakala jonga bangala babe shirke ban ngala rai ban kala ka bamud nies no shapangish khana jongi nongpop ki kala ka bamud ha ka ne ka dur ko himmen ko para haba ublai ujid yangi haba ujisu ujid yangi ladangim tre ben yadia ka lendi jongu un pen kare ya ka lat ka lendi tat hadu bangi wan pai shau kramba ngin long ki kun jongu ngin long ki kun ba pura jongu kumba ublai ula hukum ya udokka ha ka jingim jongiru don bon gi dokka ki ba ap yangi namar ba ngiyat ya ka lendi ka babakala bad hanne ngiyusno habau ka dokka kala ngoit ya u Jona nitip kun kata ki dokka haduriyaw Kidon ki biniat banep henre kalam penmong kindia turu iawu Jona uta udokka ulang nguit iawu Jona badu ble sha iawu Jona baniap hak po jong uta udokka laimit ulasa hak Shindur jongo doka hakini kisngi haka social media ngiyosngo shapang uwe uburyo balalait lang badu pa jongo shaduriyaw bad rengkat bat keling barit jongo kawek uwe doka he ulangui diyawo bad hapo san second ula prino biang iyawo shabar bada udang iyang ban aya ka jingsaki halor kata ka jingyom mar jongu ha ka jingim jongi ublay upin kre komne buon ge jingjia knambangin dop kala ka bamod ko himmen ko para pi ke bas ngap yanga pidon kamban puson ha ka jingim jompi ha kawai ke liang lese pidang kren sarong persya ya ublay lese pilongi jait bru bakren kalam ublay ru ngalaban im hagane ka perte kalam mane ublay ru ngalaban penyad ya ka jingim jonga lese pilongi jait bru bas shait on kalam le jingya sengoru ngalaban penyad ya ka jingim tang ki toki badon kam banduai ki leit mapi lese pi kumuppa lese pidang
keren kumne shakalok jombi barabor lese pilo pi kumukon samla pi shait ong imi kimi ki pa jombi haba ki pinbor ya pi kun kile jinyaseng kile mas kile duai kile sacrament lese pi ong yaki Kito ki badon kam ki lei ngate ngam don kam lese pi don ha kane ka jinglong ha kum kane ka jinglong ha ka jingim jompi ken mau lada ubble ula jid yangi lada ubble udon ka sain dur halo jompi wat lada nge pinne hadu katnoro unpaid bad un yo bangin yai hakalinde jongu lese un bu un hukum ya kino ki jingjia ban ngui diangi tat hadu bangin kindit benriuno ko himmen ko para ngaku aban bujing mod hakama jompi khato ngidon kamban up hadu banda wan udoka uba uble ula hukum yang iban ngui ne ngikloi ne em ban kala ka bamod shwa kano ka jingjia ba sausi ha ka jingem jongi kindit benriu ko himmen ko para kam dame hakene ka por wat num kran sarong wat num pinne donor pinjai jai kendiat pendrit ya lade ba utrai unrung hapo jongi un tre hapo jongi un penyadia ka jingim jongi kumba ulam mon nagabenda ka laway jongi tongin nang duwai hakene ka sngi ba ladang e don kano ka jinglong ka ba persha e ka sain dur ka jongo bole ai ba unam penjana yangi kumba ujona ulayomad ya ka kti ba klain jongo bole wat haba usa ha pok po jongo doka ngiru nginyomad ya ka kti ba klain jongo bole hakinga sem jongi piki ba pinnat yalade persha ya ka jingkon ka jingit ka jongo bole pi ki bakren sarong persha ya ka jing duai talong ki bas ngap talong ka bas ngawutu kalam ka jing kor ko jango bale kalam ka jing pinya jango bale kalam ka jing ni jango bale pinum poi hadu kane ka kardan lese pi do pila biang ka pisa ka tengka lese pi don ki kam ki jam lese pis no start kindia ko himmen ko para ken mau kalam ka jing isne jango jisu kalam ka jing kor ko jango bale Pinum shong hakane ka kardan pendrit yalade pidyang ya jisu wadi utrai ubala kendiu yapi hadu kane ka kardan ba undang yai beteng ben kerku yapi wadnum up hadu pandawan udokka ben nguit yapi nginduai nagabenda kane ka jingae kotrai jisu ngisno ngu yame nagabenda ka jimpinyat bastad jame yangi Shimet ki inga sem jangi ya ki kon gikti jangi ki kimi ki pa jangi ki himmen ki para jangi kadon ka por ha ka jingem jangi ngilang ki patuk henre melap kinti burom yangi da ka jingkar ko ka bakar hai jame jisu wadnam shay yangi bangilang ki kon bat sarong bakhalat yame batam sneng yame bapinne persha yame bangilang ki kon bas ngaurit men siam ban snongu len silender ka jingem jangi nakabenta ka jinga e ka jingkar ko kabangela yo pedia jisu karko kardo ya ki himmen ki para jangi ki mi ki pa jangi ki bayi batoin jangi ki bakaran sarong ki baklet no ya ka jingi jame bunsi ki ba jingai no name ki bala sakama jisu don bon ki himmen ki para haki inga sem jangi bam julai jingya se bam jupediang sakramen nakabenda bon snem don ki bangop ha ka jingdi kian don ki ba ngob haka jing di drug ba pensauti baro shing shise kerko ya kum kiri ki kon baro ba kilong ki kon kumujona ba van pai shame ublay badon bor baro in kerko yapi upa bado kon bado men siyam bakoid amen.